Ka jingkhapngiah jong ka surok bah Nongpoh Ri Bhoi District kaba la pynthut shibun ïa ka leit ka wan bad ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, ka la pynlong ïa ki nongïalam shnong ka Nongpoh, ki nongïalam ka Nongpoh Region Auto Owner and Driver Association, NRAODA, bad ki bor pulit pynïaid kali ka Nongpoh Police Station ba kin mih sha surok hynne ka sngi 3 tarik Nailur ban pynbeit ïa ki jaka pynïeng ïa ki kali kamai bad ki kali shimet kumjuh. Ha kane ka jingpynbeit ïa ka rukom pynïeng kali, na ka liang kitei ki nongïalam ha ryngkat ki heh pulit ki la pynlong ka jingjurip kaba bniah ïa baroh ki jaka pynïeng ïa ki kali kamai, kumjuh ïa ki auto kamai. Ha kane ka jingjurip la ïadon lang ruh u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong Nongpoh, Bah Tony Shylla, Vice President NRAODA, Bah B Thankiew, uba mihkhmat ïa ka Nongpoh Traffic Branch lem bad ki dkhot ka Dorbar Shnong Nongpoh bad ki dkhot ka Nongpoh Region Auto Owner and Driver Association, NRAODA. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Kane ka por ngi ïadon lang ha kane ka jaka ha kaba na ka liang ka dorbar shnong, na ka liang ka police department, ryngkat bad kine ki association kaba dei jong ki auto hangne hapoh Nongpoh proper jong ngi, ka jingïapynbeit ha kaba ïadei ka parking kaba la pynjynjar shisha hi ïa ki paidbah ki nongleit nongwan namar ka jingkhim, ka jingbun ki kali, ka jingbun ki auto. Te dei namar kata ka daw na ka liang ka dorbar bad kumjuh ruh na ka liang ka association bad ryngkat ki pulit ngi la long concern bha ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te dei namar kata ka daw kane ka sngi ngi la ïoh ban ïa syllok, la ïoh ban pynbeit ha ka rukom kaba itynnad bad ka rukom kaba ïeit. Te namar kata ka jingthah ruh ïa baroh kine ki association kiba dei na ka jong ka auto, nangta ki don ki Alto ruh, nangta ki Sumo ruh, ha kaba ka jingleh khuid kaba kongsan eh, kaba na ka liang jong ki kin ïa leh shitom bad pynkhuid ïa ki jaka kiba la allot ïa ki, khnang ba kane ka sor Nongpoh kan long kaba itynnad bad kaba iphuh iphieng bad ki nongleit nongwan kiba bun bah, khamtam eh ki tourist kiba wan ba ïaid ba ïeng. Te namar kata kane hi ka dei ka kamram ha kaba ngi la ïoh ban ïa shim bynta, ngi ai khublei khamtam ïa ki pulit kiba long ki second in charge ha ka traffic, ki la don lang, ki la ïoh ka jingïasngewthuh jingmut lang, ki la ïoh ban pynbeit ha ka rukom kaba itynnad. Te namar kata nga ngeit skhem ba na ka liang kine ki auto ruh kin ai ka instruction ïa ki baroh ki para driver jong ki ba kin pynbit pynbiang katkum ka jingïapynbeit, katkum ka jingïakren lane ka jingïapynshai ha kane ka por. Te namar kata ngi ruh ai khublei ïa baroh kiba ïashim bynta ha kane ka por, khublei shibun eh. Association mynta ka sngi ha ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong Nongpoh ryngkat bad ka police department, ngi la ïoh ban ïa pynbeit ryntih ïa ki stand noh ba jong ki unit kiba pher pher ha hapoh jong kane ka sor Nongpoh hi baroh kawei. Ka jingthmu kaba kyrpang jong ngi kum ka association ryngkat bad ka police department ryngkat bad ka dorbar shnong ka long shi bynta ban wanrah ïa kata ka jingduna jong ka jingïadheng kali, ka jingïalong khlem akor. Bad ha kajuh ka por, na ka liang jong ngi ngi la ïoh ruh ban kren ban pynshai ba ngin long kiba leh khuid khamtam ïa ka sor Nongpoh. Ngi sngewbha ban ai khublei na ka liang ka association ha kaba na ka liang ka police department bad ka dorbar shnong Nongpoh ki la ïoh ban ai ïa ka jingïatreilang bad ngi ka auto association ha baroh jong kawei kane ka sor Nongpoh. Te kumta na ka liang jong ka auto association, na ka liang ka central body, ngi la kyntu ïa baroh kine ki tnat treikam jong ngi lane kita ki unit bapher pher kiba don hapoh ka Nongpoh region ba kin sngewbha ba kin ïa bud ryntih ba ngi la bthah mynne naduh ka jingïeng ïa ki line lane ki stand, ka jingïapynbeit bha ïa kali ban lait na ka jingdheng kali. bad kaba ar ka long ban ïa burom iwei ïa iwei, bad kaba lai ka long ba kin ïa long kiba lyngkhuid. Te kyntu ïa ki ba kin da long kiba ïa burom iwei ïa iwei, khnang ba kan wanrah ïa kano kano ka jingtkoh ha ka jingïatreikam. Te ngi khmih lynti lyngba kane ka jingïadon ka jingïatreilang jong ngi mynta ka sngi na ka liang ka association ryngkat bad ka police department bad ka dorbar shnong ba kin ïai bud lynti baroh khoit ban lait na ka jingdheng kali. Bad na ka bynta kino kino kiwei pat kiba ngi dang ban hap ban pynbeit, lehse kum ki line lane ka jingïeng kum ki kali bapher bapher, na ka liang ka association ngin sa dang ai ka jingthah ïa ki bapher bapher. Bad ha kajuh ka por ngi kyntu ruh ba sngewbha ban ai ïa ka jingïatreilang bad ngi ka association seng kmie lane ka CEC, bad ha kajuh ka por ai ruh ka jingïatreilang bad ka police department ban pynduna ïa kane ka problem kaba ngi la ju ïa mad na ka por sha por. Kane kata bad ha kajuh ka por shuwa ban kut nga sngewbha ban ai khublei sa shisien ïa ka jingïatreilang hapdeng ka dorbar shnong Nongpoh bad kumjuh ruh bad ka police department bad ka association. What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Kane lei ka jingpynbna ka donkam tam haduh katta, namar ka imlang sahlang, namar ka roi ka par, ki dukan, ki surok, ka dei ka jong nga jong phi, ngi nang pyndonkam, ka dei ka jong nga jong phi, la nang pyndonkam, ka dei kaba sniew balei, ba ka sniew ba kan mih ka jingïania, kan mih ka jingïashoh ma nga bad phi. Te nga lei ngam sngewtynnat ban long kumta. Te ki rul ki aiñ ba nga ong da ka burom ïa association sien jong ka auto, ma ki ruh ki ïatreilang bad ngi, ngi ïatreilang ki, bad ki shnong ruh kumjuh ïatreilang. Ki bai shnong dang da print mynta. Te nga kyrpad ïa ki nongñiah auto, ki bike, ki scooty, ki sumo, kino kino kali kiba ïeng ha parking lot kaba dei ban ïeng, to sngewbha to ïeng ba dei hok la jong. Hynrei kito ki bym dei hok ban ïeng, nga sngewbha ban kyrpad ïa phi, lada phi donkam kano kano ka emergency ba pynhap ïa ka jingkit ka jingdih bam jaiñ jinep, sngewbha kren ïa president jong ka auto association, nang ba un pynlait ki jaka ba phin ïoh ïeng kali. Hynrei lym kumta, phi ïeng thurmur, phi sangeh thurmur, pynhap thurmur ha por mynsngi mynshai, namar kali da ki hajar tylli ki rung ki mih. Te ban lait na kata ka jingïa block ki kali, ban lait na kino kino ki jingbun kitum kitam, lane ban ne ki complain na kino kino ki bynta, te lada ngin shim kam ruh kam ïamhap, namar ba ngi dei ban ïasngewthuh, ngi dei burom. Haba la association ka la buh ki line da ki bali ki la thoh, to burom, khnang ba phin myntoi ïa lade, ym ban myntoi ma ngi ka seng bad ki pulit. Hynrei kane dei barabor, ka dei ka jingmyntoi jong phi ki riewpaidbah. Khamtam ki nongshong dukan ruh, haba phi kit jingkit, phi don kaba kyrkieh ruh kata, ong ïa pulit, ong president, ong ïa shnong. Katei kata lynti nga kyrpad phi ba phi dei pyntip. Te khnang ba phi ïoh ban ïeng kali jong phi, ban pynhap. Hynrei phi shu ïeng baroh shi sngi, na mynstep ha mynmiet, te ka ktah ïa ba bun balang. Kiba wan shim dawa hangto, kiba pang hangto ki ïaid, te phi hap pyrkhat na bynta jong kiwei ruh. Ym phin pyrkhat tang ïa mynta shimet, kam dei, namar ba hangne ka surok la long lang baroh khoit bad kynthei bad khynnah bad tyllong met. Ta ka daw ba ym dei ban shim kabu, ma nga dei tang surok jong nga. Ba dei surok, dei surok paidbah ka ong. Te ïa burom uwei uwei. Haba ïa burom ka mut ka jingbha na bynta jong no, jong nga jong phi. Ka roi ka par jong nga jong phi. Ka bha ka miat jong nga jong phi. Ka dei kata ngi donkam ban ïa kohnguh lane bud ryntih. Khamtam ïa ka aiñ jong traffic rule ruh phi dei ban bud. Jong ka shnong phi dei ban bud, jong ka association phi dei ban bud. Khamtam ki driver mo. Lada phim bud, kan mih ka jingphuriura, ka jingbym ïaid beit, ka jingkatkoh. Te ka ktah ïa ka roi ka par, ïa ka kamai kajih. Ka ktah. Sha ban kiew ngi hap pynhiar shapoh. Namar ba ngim don ïa ki jingïatylli. Barabor hi na ka liang jong nga hi, kum u second in charge jong traffic, Nongpoh Traffic Branch, nga pynpaw shai ïa phi ba phi dei ban snoh kti lang, ki riewpaidbah ba don dukan, bad ki police, bad ki association, bad ki driver, ki dei ban ïasngewthuh jingmut lang. Sngewbha wat nym sngew ïapher jingmut. Kaei ba phi plan ma phi, ngi ruh ngi kubur, ma phi plan ngi ruh ngi ïa kubur lang. Khnang ba ngi ngi lah ban wiang ïa ka jingeh jong kane ka town committee jong Nongpoh. Te khamtam nga ong ïa phi sa khyndiat. Ha kine ki sngi, hooid, pat don ka jingïapynbeit jong ngi. Hynrei nangne shakhmat ba nga kyrpad jur ïa kino kino ki driver kiba ñiah ïa ar chaka ne ter ter kumta ba kin sngewbha bud ryntih ïa uei u lain ba ki la thoh, la draw. To ïa peit, to ïa burom. Khnang ba phin suk ka kamai jong phi. Lada don ka block phi, phi duh kamai. Lada ka surok ka khuid, ka lait. 10 trip, 20 trip, ïoh shi. Lada block baroh shi, ïoh. Namar step wan tang shi trip. Phin dih sha ne, phin bam ja ne, phin ïa. Ka jingeh ka wan shi. Te kane ka jingkyrpad bad ka jingkyntu jong nga, kynpham jong nga ïa phi driver. Te ba ïeh jong nga mo. Te kata bud ryntih, kohnguh, te khnang ban suk jylliew. Te sa kawei kumba la kyrpad na ka town committee bad na ka association mynne na i kren por ïa pynbeit. Te ki ong ban buh no entry naduh Alpha. Dei. Te hooid, ngi naduh mynshuwa la don no entry nangtai, te ko ne por ka long pyndiat ne patai ki, ka long dkoh noh namar ba bun kiba pynthut ïa ngi, kiba long ïaleh pyrshah ïa ngi, hynrei ïa ngi ym don ba kyrshan pat. Te ngi te ngi buh, ngi leh, hynrei kiba pyrshah ïa ngi kiba bun. Hynrei ki nongïarap ïa ngi ym don. Te lada phi phin ïasnoh kti bad ngi, phi don ryngkat bad ngi, ngim don jingeh ban buh no entry. Da kaba suk ngin buh. Tang ba nga kyrpad ïa ki paidbah, khamtam kiba auto, la don pulit ruh ñiewkor. Signboard ngi leh buh no entry ruh. Ym peit shuh, ñion. Lada don briew de, lada masi de blang signboard, ñion. Kum katu sngewbha. Wat nym long kumto. Haba don signboard, burom ki signboard. Khnang ba ka shnong ka thaw kan ïaid beit ïa riti. Hato kam dei mynta. Lada ka aiñ shnong ka la buh, lada phi bud ka mut ka dei ka shnong ka thaw ka suk. Lada phi pynkheiñ ha shnong ruh, ka mih jinghura, ka mih jingshoh ïadat. Te ta ka daw nga kyrpad ïa ki driver, khamtam ki taxi, auto, ba wan na thaiñ Marngar, Mawsyntai, Umden ter ter. Haba ki staff jong nga ki ïeng buh wat signboard, kim ñiewkor. Lada ngi kem ki ong ba u pulit ba sniew. Lada ngi phai ngi ong pulit ba sniew. Te hano tano rim ba kaba bha bad ba long itynnad ba ngi lah ban ïatreilang. Tang daw na ka liang jong ngi ruh ngi kwah eh ban ïatrei ryngkat bad phi. Ha kti kjat la miet la sngi hano jingdonkam ïa phi, ngi kloi ban leh, ngi kloi ban bud. Te nga kyrpad shisha shisha, ym dei ba ki leh khlem akor kum ha kine ki sngi, ha kine ki bnai ter ter. Oi phi, kim ñiewkor. Lada ong phi no entry, em nga leit hangto. Nangto la poi shu shane, la poi ne, jai u block. Ka dei kata ka jingleh. Hangto ba, hangto ba, hangto ba. Kata jingkren jong ki bor. Hynrei phew seh ïa kata ka signboard. Haba ong no entry ka mut kumno. Batai ong nym shah ïaid, te kumno phi lah ban ïaid. Ine i kyrpad nga phi dei ban burom. Nangta sa kane ka Mawroh ruh, ano iti, ka lad Mawroh ruh. Hangta ka mih complain mo. Hangta bun ki private. Ka signboard la don hangtai, tang ba nga hynrei haduh mynta ngim. Teng teng ngi peit, la la block, ngi shah complain, la nga wan. Driver ym don. Te lada ngin leh kum ka aiñ, mano sngewsih, sngewsih ma phi. Ngi lah ban leh, tang ba sngewsih ma phi. Te ngi barabor ngim kwah ba ban ai harassment ïa ki briew. Ngim kwah ban ai harassment ïa ki briew. Lada ngi leh kum ka aiñ, te mut wei wan, ai da pulit heh. Ar wan da pulit heh. Ym ju ai lad ngi, ym ju pyrkhat mynta jong ngi. Te ngam kwah ba phin long mynta, to long kiba kohnguh bad ba ïai bud ïa ki rule ki aiñ, ïa ki no parking, ïa ki no entry, sngewbha wan ngi. Te sa kawei pat, da kaba burom ïa u SP jong ngi Ri Bhoi, ma u la hukum ïa ngi traffic ba ïa kine kiba ïeng ha main road hangne ruh ngi shah ba thep passenger, ne ba pynhiar passenger, kin ym lah ban ïeng. La local, tourist, kino kino ym lah ban ïeng. Ym lah ban ïeng. Lada ki ïeng la don stand, sngewbha ban ïeng ha stand. Ka sumo la don stand, auto la don stand, te sngewbha ban ïeng ha jaka la jong. Khnang ba ïa wan ïa wan, ym don jingktah, ym don jingthut. Bad khamtam ban ïada na mynta ka accident. Lada ïeng thumur mynta, ïeng kali nangtai na khmat, ki briew cross ïa wan na kali na dei, la kum ïadei kum tnat. Te mano ba duhnong, duhnong ma ngi hi kiba shnong thaw. Tang daw, nga kyrpad ïa phi kine ki lain ruh, naduh nangtai hospital ter ter ha Bethany. Ïa kali heh ne kali rit, ha main road sngewbha ym ïeng. Ka signboard ka la don, no parking la thoh, wat la dam don signboard, u lain lieh u la don. La batai direction u lain lieh, phim lah ban ïeng hapdeng u lain lieh. Namar ka NHAI ka ai ka hukum ka jong ka Commissioner District Transport ruh. Hi pan pisa bai sna ïa u trok kum kitu ruh. Wat nym shu kabu. Nga kyrpad ïa phi. Haba dei hok. Lada ym ai uno uno ngi don hok ban ïasaid. Lada phi biang ka sna. Wat haduh ka court, High Court, Supreme Court ruh. Ngi don hok pang ïa accident. Ban ïasaid na bynta jong phi. Lada dei mynta passenger, na bynta u dei pedestrian, na bynta u driver, na bynta ino ino. Ka court la don na bynta jong ngi. Ka jingkhang ka pli. Kam shym la khang. Tang ba kaba kongsan ka dei ka kam driver ka dei license. Driving license ka dei ka stieh bad ka wait jong phi ban ïada na bynta passenger na bynta ïa lade. Haba phi don ka license ka mut phi don hok ban ïa leh thma. Lada phim don ka license phim lah ban leh thma. Tang ha pulit ruh phim lah ban ïakren. Te sha court lei na ïakren. Ha court phi ïeng sien bishar. Ong, no, no, yes, yes. No, no, yes, yes. Te ta ka daw sngewbha shim khia ka jingpynshai nga ha phi na bynta ka jingdonkam jong ngi baroh lang, khnang ba ngin sngewthuh bad ngin lah ban ïaid shaphrang kumba kiwei ki ri ki shnong ki ïoh khadar babha. Te ai ba nga kyrmen ba ka shnong Nongpoh Town Committee ba kan long ka shnong kaba don akor burom, ba kan ïoh ka nam kaba bha, ba kan ïoh ka nam kaba la pynïaid beit ïa ki parking lot, ane rukom ïaid rukom ïeng kali ryngkat jingtrei jong association bad ka Town Committee bad kine lai tylli ki mad ba ïa ba dang kit khia ha kane ka surok ba don hangne mynta.